Shubor naga Khlam Jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat SEM hakasi sajan katayo ulalit ban shimti kum ukongsan hakasi penha perdano ya ka jingrakhe Youth Week balapenong da kador barsnong yam haba ai jingkren kum ukongsan uba penyat ulaong bakum ka jella kelamat i ka jingpang ka pasir khai na ka khlam covid hakini kisnem balalet mentapat ka jingsniu lingba ka jingrung jong Drok hapo ka emlang ka salang kalalong kum ka jingpang khlam ka pasir khai Ulaong Mynta kum ka emlang ka salang kisnong kithau kidor barsnong kiseng samla kiseng long kami seng kenthai ladan kam bandan ka jinge trailang bat ban yeng teli ka we ban Ïakhun persha namar lada Ïakhun bat yeng Mynta lano pad Ïakhun habakentu ya baro ban mi shakmat UCEM ulaong ba udap da ka jing sngo khya bat sngo mulung gitu gilong yeng long sem ki balangat ha kani ka jing e na udrok bat amde satya ban kentat yakum kini gilong yeng na ka emlang ka salang Henry ban khot ban kudup da ka jing iet ban yo ban ye trailang ban la ban weng ye kani ka jing iet na po kisnong kithau ha kani ka singi pan hap perda na kaliang jogador barsnong kala yo ru ban pen ko burom ye ki riu temen ki balap palat ya kan riu phos nam karata da ka jankop ad i momento kum ka dak ban ai burom ye ki ha kani ka singi na lor UCEM la ya don lang UMDC ka than uba rangken sai kharbuki ki pulet in charge jok yam urang ba snong kinong kit kam snong ki riu rang ba lembat kinong shong snong lapin pho pen ping kani ka singi de ki jing roi jing tem bat ki jing shat ki babun jat wala shim banta de ki khna bat samla jong ka snong lapin pau hangi ka jing sedang jong ka ni ka snong ha ni su thu bai ka ni ka snong la sedang ringkat bun ki jing e kendu ki ding pen kyang ha ka jing adenti kum ki nong shong snong bat kum ki rangba tu ka por ba sedang ban seng ki ni ka snong But kumala ben sotu ba kani ka snong la seng na ru snem khat khandai spa la yo le se ka jing itu ka ba tikna ka ba kerpang na ru snem khat khandai spa rapunyo ba menta da kumno kla poi kerta ka balai kun rio kamdei shu ka snem ka badang lingkot ka de la chingai but ka long kum ni ka long ka snong ru next time ba ka de ka jing yalam nanti jo ki long shwa but kumju ru ki ba menta ya ka ba kinang yo ban penjanai shu ikut kontre kam snong hangni menen step kadang wan kowe ka program jogo ga snong ko yo ban rakhi ya ka platinum jubilee nyuk san snam but ni suku baki snong but ki dong khamtam ka ka sinshar tan rai ka bingi don menta ka bangi dang practice hadu menta ka badang don haki snong ki it ki hima ki rai ki dong ba pher ka dei na ka daw jong ka jingyo jongi ya ka ikhtiar lese ka bor ka bakerpang ha ka constitution jong kri India dang menen ni dang rakhi ka republic day but ngasoban ong ba ni longsha ki ba lakurku bandan ha ka ri ya ka bangi yo ya ka jong ka constitution kalong ka ka ba la ban ong ba kham kerpang ya ka jai benriu jungi wat na ka de ka jai benriu ka berit pa Kabruspa agariti kedustur kamtam ngikren ya kasinshar khadar ngikren ya ka ktien kathulit ngikren ya ka aikur ajat ngikren ya ka khndo kasyap kalong kabruspa adu kata ta tanga ya ladi ngasoban ai khublei kerpang ye kilong shwa gejungi kibalala ban penwandur ban penrung ya ka provision ni la banong ka khnet ka bahnreu kabor ka bakerpang bandan ka jingada yangi kibarit pa kum gajat nriu khasi hapo jong kani gajala namar ladamdan ya ka jingada ka bakerpang constitution lesila banong ka jat nriu ka barit pa jungi ka badan tang kum ba khatsan khandrula shei kan poi menta langi kren ya ka jingdap sanfos nem ka jalam mikhalia ladamdan ka jingada ka bakerpang lesingi lanang ringswai bat lanang du nakanika jaka ngimyang ban teli ngimyang ban renti ban yadai kini gajing sniu lanu pat ngin yada it's now or never kumoong kaktin baladai menta nane omshu bangin yo ekalat ban Ïakhun namata kadang makentu ipi baro kum kinong sosnong nginyami shakmat bat ngasoban penpau gajing sokya ngaso senai ngaso melong ban pe kilong yeng long sem ki belangat hakani gajing
Ndai ke bangi ngin kentai iki nak imlang salang ringin khot daga jingiet ngin kudup iki daga jingiet ngin yok ben trelang ban wengi ni jingiet na po shnong. Namar ta daw akan tu ya keseng samlah ni. Nalor ba pipenlong ya kani program Youth Week nga so ban ong ba piladei ka poru ban sedang sai kini giwe pat ki program ki activities ba pinla ban ya jan ban peni teli ban peni it ya ki para samlah po shnong po tha. Ni don kam sisay kaseng samla ban trekam hakini ki por ki Mynta. Ba namar ka kam shnong kam de ka kam ka basuk kirang ba shnong ki happen pe ikiwe pat ki Mynta. Lada mi saki long kebe ni ki seng thai ba seng samla ke imlang salang duni kandang don jingkermen bat kandang don jingmut. Namar ta graw sai sisian nga kentu ye pi baro ban nakalian jungi ru ngin ai ka kti ka mon kti ka dian. Ban ye trelang ba ka dor bar shnong bat pi ki samla bat pi ki seng long kebe ki seng thai ba ki babun ki nong shnong hani namta ka bit ka biang ka bha ka met jong ka shnong bat hoi ngayang hani nga khamon ra donation ru em ye ka seng samla ni tang ka we ka bang kwa banong balada don kanu ka jing don kam na kalyang ka shnong ke kanu ka jing I don kam ne sinam ta ka community based project ka bangila banong kabai don jing day ba upai ba kabaki pai ba kin sementoi lang kin sedon kam lang nakalyang jungi ni kloy ban priang ya kata ka proposal bat sobha pha lem lingbai MDC jongpi last ni Monday ya kabangin yo ban pendrung ya kawai ka project hangni na kabenta kata at khandai spa khandai kuwai akani ka babatai shai kumnu baki riti trekam hapo ki it ki Hima bat ki shnong ki de ban long. The Sultanat nakadang jungi kum ka executive committee jong ka district council dang shen Mynta dang kumbasan benai nilayo ban wanra ikawe ka amendment kata kadong ka amendment hakabide bakani ka administration of ilaka second amendment bill arhajar arkulai. But kani ka bill ka kren syapang bakumno ba nakalyang jungi ka council ni kwa ban ithu no kerpang ya ka jing trekam jong kiseng kenthai lani seng long kebe lani kiseng samla hapo kishnong namal bagi kwa bakin kiseng samla kiseng kenthai ne seng long kebe kinlong ka kti kamon ka kti kadyang ya ka dorbar shnong ha ka jing trekam hapo kishnong kidan ne se kishnong ki bahap ban mi kiseng samla ha kinunu ki jingja kiseng kenthai ki hap ban mi Henry nga susi banong bahadu Mynta ye ki seng samla seng kenthai ompat shimla itu dakaan. Namar takadaw nakalyang jungi dangshen ilawan ra ekani ka amendment bill bat kermen scam ba shen ngin sayo no ekajing menjur ye kani ka bill na ulat ka jela khnang bakan long an. Anda long an ki seng samla baro kin hap apo kajing pet jong kador bashnong kaseng kenthai lani kaseng long kemiru kin hap akajing pet jong kador bashnong bat kini ki lightly ki trak trekam ki ban long kum ki lightly ki mau bersio hapo kashnong kathau kin long ka bor nam ta ban trekam ha kashnong kathau khamtam hakini ki ski Mynta ngashwa ban kentu ki khna samla ba kajing snio ka bobon kelas dang mandrung ha kishnong bat ngai I bat daga jing sukhya nakalyang jonga shimet next hem mapi baro ki bedon hangni bangin don lang ya tang mensim sukhya bami dan ni ka jingelang ngien ya don ya kata ka jing ya tuli jingelong ka we kum ka shnong ban weng I ka jing sniu ba pher na po shnong khamtam ya ka jing jelei ka jing rung jong droks hak ya imlang ka salang kablak ta shisai ki long yeng long sem ki blangat hakini ki jing sniu omtang kabla bamkrun ya ka yeng ka sem kelas dang ban bamkrun wat ya ka imlang ka salang nilamat ya ka jing kum ka jai penriu kum ka jelami khlia kum ka ri India ya ka COVID-19 ka Khlam bat mentang aso ban ong ba ka jing rung jong Droks haki imlang salang lalong kum ka Khlam ni long ni man ni yo ban trekam kum ni lai lut kum bagi long Mynta khamtam ki dor bashnong ki hap ha ka jing pet jong ka district council but ya kani ladon ya ka an ke bakerpang kata ka Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 ka General Act kata ka Principal Act but limba kata layo ban
Aibor ye kis im bangin ai kisana. But kum makalong ko umyam kahap ka Hima melim. But kanika shnong kalayo kasanat kum kinoy lam shnong se kum ram shnong layo na ka Hima melim. Ini baka solid waste management program. Kaniru nilayo lingba kaan ke bangitip kum ka solid waste management act jong ka council. But ya kani ngala sedang penturekam hagi babun ki jakayo babun ki Hima bat ki shnong. Da ka bangi ai ki kali ketnyut ba ki we ni dan ru ki project ki bangi la ban ai kum ka ni ka resource recovery center ka ba ni kwa ban penlong ya ka shnong ka ba khuai ka shnong ka ba itna ba ka nam ka burom jong kari Meghalaya ba kari khasi kan sawan biang ni bat lingba kani ka project lingba kani ka program ko jungi nila sedang habubun tli ki shnong next camp ba shnong umyam ru kan yo ban ai ka jingi trelang bat ni nakamta kani ka thong ka bangi don hakmat